kum ka kerwo sngau lem ke bahaya yang asam ke belamat ke jingjia sngau si ktang namar ke jingdu no ikin ringut ke men simbriu na ke jingsha rong ha ko umsau ke belaja Shisnem arjar arpo ki arngut ki nongrwai unong thawe ke jingrwai harengkat ke jingyo jingbit batip langru de ke bahaya yang asam hak arpo artrek ubenai nailur arjar arpo wei kin sayo ban pelaj pedba e ka wei ke jingrwai ke bala ai kerteng try what e no ya kan ke Jingrwai la rwai do ba melkus de khar ba ikong yai don ringkat ding do ibederu isamla na kasnong maujai ibederu ibahiyang hasam jokini ki balasha rong dan step Pynmih na yeng ban le sha ki kam habakran ha unong tho khubor kini ki nongrwai ki long baka jingthumu ban thau bat Pynmih ya kate ke Jingrwai kalongkum ka kerwo sngau lem ki bahayeng hasam ki blaya kandu ya kate ke Jingjia ya ka ba ublei undon rengkat bat ki badah ka ju kopor kalong ke jing hikai ya baro lang bakum ki briu ki dei ban yai pen kre ya ke jingem ha kane ka perthai kilo ong rubah hakane ke Jingrwai ki don lai tli ki dikot but artli pat ki degi khoras haka ba ki don ke jingya pher ka wei habden ka wei but ya kane ke Jingrwai la shna pon wandur du ba gemos w thongni na ka snong phlang mo pra an boy klesha ki kam kat nu men sem ki das liang ki klem do berkat ban sha kang hawa Tihiang Shushu kilo ong rubah yakni ke Jingrwai on supply page ba ka arpo artrek mentau benai ka badai ka linku dap Shisnem jong ka te Jingjia sha rong ya ka ba on pelaj ka YouTube channel natrap war channel kumban shupen kan mau ba ka te Jingjia sha rong kala ja ka step jong ka arpo artrek unai lur arjar arpo ka thany war saling do ha ka ba ka wei ke jip rangkat ban riumut ki briu kila sha rong no ka saw ka wa Tihiang ka ba ha ba ka thany war saling do Southwest Khas Hill District kat ba arngut ki wei pat ki lalaj hadin bagi larik sit nak tega jeep karwo jing siêu lem cha phi kum ka ying ka sem em wa nom khu slai to ngai phi hala